The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bercedian, blind view monitor. Kawei. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam. Tak saupun rewlak. Just wow. Haka step jong ka khatnyo tarik nailar araja arkun rio hadien ke jingyo pan pet yaki video bakabla sapriang ki rensan social media bat kabla penmi iru dakilat pathai kubor halor ke jing penon kam jong ki brio ki bosuba bagi dai ki nong trai jong ka dukan de bam yaka Wahumkhrah ban sat ban klieng yaki Tiar bam kala penlong yaka office jong ka tanat food safety bat kiwe ki tanat sarkar ban hiar syakate ke jaka kat kum ko video lapan I bakane ke jaka kabla sat bat klieng yaki Tiar bam kadai hasau forlong polo kebedan hasenda bat ke JN stadium bat ha ke jing ring dor lala ban yo I ba arngot ki brio ki bang nyimtip ki dai ki nong trai jong ka no ka dukan pan bagi dang sat Tiar ha kate ka wa ka badai ka wa ba jaklia bat ka ba jabo bha Henry, da ka Jingleit pantalasi jong ka tanat food safety hapo ka jing alam jong ka kong DBS Mukim Deputy Commissioner of Food Safety lalapan ban ya Kawei ka bar ka batip kum ka cozy bar bar ha kane ka jing jurep la sakhi hi dalaki jong ki khmat ya ka jing isat mat bar ka jing jabo ka jong ka kat kum ka jingmi ha ka social media bari ka newspaper ti kalapan long ingi bangin hab ngin one check ni ka jaka ti bat ngilalap ya ka ka ba mi long show ka belong very unhygienic very unhealthy but nakataka down nakaliang jong ka Commissioner of Food Safety ngila shut down chwaya kani ka cozy bar tat hadu ba nginda ladep dut ban penbit penbiang ya ka ban pet ya ka pakila ale ya ka badai ka baningkong kalong karukom penkre ya ketu ka bam kadi kani ka bar nang ta ka don ru ka kitchen ngatrai kini ka kitchen ka ba supply kini hi ki nong wan di kya mo ha kani ka bar jong ki tinang ta pade ka rukom shet ka rukom tiu ka rukom nadong sedong ngam nang suban betai namar ka lalong sa bapalat kala jaklia sa bapalat kamdon chu kanu ka orderliness lani ka jing ka rukom bu ka rukom sat ye Tiar gitar ka balai lungkrung lingkrang hadu kata-kata ke jing jabo ke jing jaban nang ta ke jing bia pathar nang tangila syamru ya bakila kiari ki ya uksauru ha kani ka jaka tinang ta pade ki ka rukom le jongki kalalong isait met sa bapala nakaliang ka Commissioner of Food Safety nakaliang jongi kung mga laong yipi ngin khang shwa ka ngin shutdown nang tangin sa aya kani ka ya ka report jongi sa baro ki department ki balong concern ki baday ban pet ya kani ka environment nang ta kumi kani ka kawa hangni mo ka bapen ko de si sa ki baro ki banta ngin sa paru ya ka report jongi sa ka district administration nakabenta ka bakin le nakaliang ka jongki bat ki department prepare ki balong related halor jong kani ka jingdon jong kani ka dukan ha kani ka jaka katu kali dukan ka don ya ta ka license ng food safety hoy ka don ya ka license definitely ka don hoy ti yamentahi tingin suspend chwa ya ka license hoy ngin ya step by step kat kumba ka protocol ka siya ingin ya step by step but definitely kandon ka fine halor jong kani ka jingle klamagor ka jongki habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.